Hani kesni sawut ki kertong ka Indian National Congress kibani airing hak election MDC sa Castles Autonomous District Council kaban salong hak arpoi tri kurampang arjar arpsan kilawan bentep kerteng geladi ha interstate bus terminus Mauyong. Kini ki kertong ki kentup ya ba Manuel Badwar na lain kra Malki constituency, ba Gerald Sulai na Jiao constituency, ba Wan Seng Jerwa na Maulai, ba Ban Piralang Basayumat na Melim constituency. Kau ni siap ngai ngui boleh takkan ulah penyok yang mengenai ia kini kesini ke bakat pang mengayok ban file yang kita ki nomination paper jangan nama banyak kun yang kini election MDC nang ni nak arpo mulai konstitusi. Hot kemuta orang ba belayat nanti rekor senam market ban ba ki emlang salang hang ni senang mulai Bangladesh dekat sendak jong pat ba dan siang kita kerja scam jik sosialnya ikat ba nombor mulai bakin ai ketika dia yang mengalak market ngan ba jing kebaki dia siam jing kejongki ke paman la kesini kini election gamde ketang jing yakun ke jonga kini election ke jing yakun jong pat nong jong senong mulai hibarok kowe idang kam berman ra jing kelah ni posnong mulai Kinong mulai kilap kemilenti labun senam ya kejing kelah nure haduk ni sengi mentang yu kami simyo kita kejing kelah manra pet mentak bahang kamiat iksinong kita kiam lang salang pada kejing sengat jong kikun samla kijongi kini ki boro yu ketik ya kejing mut kejing perkat kejonga kejing yat lenti kejonga ban syakri kipat ba kum utau nongkit kam sinong mangade gawe kesini ban mi sakmat banyak kun kini ki election nang bangan kamla banyak ki buah ki bakam klan bangan la banyak dah kerpang ki hop ki jongi menginum syak ni no kita ki hop ki jongi haki we pat ki bakam krau ka buah ban yangi hang ni jela ka jongi kita ki bana buah jong jela ka jongi bakwa ban thombo ya kini gari yang ni jela ka jongi ngin omla aila dalele ru Kumuta orang ba budan syak ta mensiam ban ai jing syakri ke babahan ke babahatam ke pat ba ban ai jing syakri ke bahong nama ta ki pat ba bangan kit ye jing jong ki kun samla ro jong ni kasinong maula ba jong kari ba kacet menrehi borok kowe kede nang ka benta ke bahang kamiat ke emlang salang nama ta ki pat nong sinong jong sinong maula hi borok kowe ki bang dan hapuk ke dok nut ke jonga ngalik sifat bang apa sengau yaki naduk ke dok nut ke kata cing ang nut ke jonga kumbo boleh lah pa yang asing ni pertai bangan pendep ya commission ke mangade ban pendam God has a purpose for everyone mo pa yang isini with a purpose bagi dan commission bagi fulfill ya kata begini di jing ya lenti ke jonga ngai skam boleh hin sakta yang kami siap jadi way pat nang susnong jong kamu lai ban pesong tu iki bagi dan kam iki beriau ki badan sya kata kejing angnut kejing terang namun ta ban kit ban ba kejing kejong ki pat ba ban ai ka hop kejong ki ban ai ki ba ki pat ba jong susnong mulai ki nyo ya kata bentah ka pakade kejong ki kumba pi hari ni kisingi ma kejing nak thambua jong kita ki beriau ki badan hakabua bagi kuat man keni no iki hop ki jongi nganum ailat dalele ru mangala kerpat hi kinong mulai hi berkat bakin ai ketika dia kendan dekat bat nga kani kedi jinga kun jongi kinong mulai de tang jing kun jonga marwai simen na menta banyak dah kerpang ya kata ka kendo ka siap ki jongi baik keriti ke dustur ki jongi kumbangi ka sik schedule kalau ai bor ngi ka pen kup bor ngi menta bangin yo kita ki Jingsen syar ki bangin long daladi yaladi. Kenapa klan susu ikini ki an ki badan hapok kesik schedule. Nang ni syakman lara ki pat ba ki a jing sania ki jing iet hanga. Kini ki baru ngangit scam bagi pat ba ki kedur ke jonga. Ya sengau ya kedok nut ke jonga. Dia nak kena kadang sengau scam kata bagi pat ba hari ni kenti ke pemerintah ikan pai kemat sanga. Bakin ai ki jing job yang hari ni kenti ke pemerintah. Kumuta ukun jangan beri new tram baru hingi iet ya kerja menriah manga mapi baru iet ya kerja menriah mana bom iet kerja menriah
Ringin pen i lagi kam ya kata ke long bang i ya kejai meriu kan om tang lagi ketian kan lagi kam bangin pen i alat yang ang diketi monta basepek ki i kam bangan le namenta kari ba kejai meriu job ya tre kita kom bangin job proses pengidan kom ke kongres election jong baru ni ngaya le experience adon kom ke parti adon mecha ba kom no banyalum ki pa kamtam party workers jong ban mobilize to conference ni don ni haban training conference ka kam na jong ni ngit kam ni push ka thong Kỹ mà kita kimat kita kausan ya kita pi jadi bapi job pin ra nam da kam constituency. Ako mangi im tama Uttarakhand 27 January hilap long anya ka uniform civil code te hangi po jongi ro ha Uttarakhand ki omagin plat tribal areas tribal people na ka UCC ni kadang yo alat haban thau ki an ki bas kam ki ba shai ki an ki ban dan bunyak kham pa jabiru jongi dan hakanu ka benta in la banyang scam mit kesan ki an ki jongi kat barang don kapor faces pinat ki nak thamai bami saka limpung politics kadika good science ya ka jabiru good science ka society ni habanya ra wi we khana ben la ban tre ki kam ki ban minto ya jabiru om simet Kumu sam Ahmad do ki an ki bangin de ting kho ki court high court supreme court ki ba ki snong jongi ki jam ki khnam ki ba ki court ki jam ki khnam ni haban ya mobilize ki snong ki thau ki court ki jan bangin la ban ya collaborate coordinate ba ban ya dan ka discussion ka bolong ka prof ka forum ka batikna ni haban ya bo khnam banya la ban ya tre lang ka ka hai bangi duna hang tang nya pendap lang hawa ya tre lang tadi ka benta shwa jong ki an tis ki we funding jong ka dis council di ka we ki likages la dadon ni haban penduk ka revenue sharing jong ka state government bat ka dis council hablong clear bat ka state government ka ban respect ya ka ba kita ki revenue sharing ka bangila abu 5 percentages bahkan num penduk ya dis council ni ki poor or dis council ka datu kam ki funds kasur jo kam dei ba kat basawa kam dei ka ba tikna ki ong khiu ba kham thli kham sawa te ni tip ka nong rem na jong ni tip ka she ni nya ka vision jo congress ka don ka vision jong i khna samna jong ka party congress ni don tengi num sawa ngin net ki kam lagi 5 pada kan. ni election arko lai jo ka meli ni khamlong prepared ya ka e ba ka VP ka la pen le te menta bang la i ka e ba la pen le ni la kham pen nep ki kita ki weapons ki jongi la ban pen smart show ki nong tre jong party congress bang nya khuna po ki issue si kum ka congress step hikat ki an to sna congress ki men toy ba si jongi te ka di ka party bala perform party bala experience te ka party di ka we candidate di we te ngingit scam ba kini ka election ba menta nginyo ka jingjob bang nginyo jingjot bodan borom hi Dia berde David hilap ba mak ke election bu kita. Jing song set bangi madah ke election betul kalau begini kan mak tak sutu hi ke NPP kan no kali tak pisah. Kajing penbiet you beri ke pisah si sin sam kam dei ke pakai ke tu election ke balet mo. Ala ju ong hi wat ke skim ais niang mo ke skim fokus ke skim ais niang chen penong ru wana asor te. Ke bam la long bangi lingi sa minus pal ide ru le sam ajar ma ke tliwieng pen kala producer group mam tip ya no. Te hadu mentang apa di itu senyang weiru hamaki lam kra mo. Te ke sulong no tang kita ke jing song set long ki ba penbiet you beri balet si bakin kwan mo. Bakin yo bakin tap ki beri to vote badala hadian par pila sutu hi. Kalau alut ke tuku pisah ke sarkar mentang kadang dan ke jing hitom ban oman siu ke liang beng kita ka tangi ke interest payment lu kadang ban penmi ke tementang ke jing pen kiu bel bailat pimat ke dina ka kalau sulong no bagi ar ketika mon mentang bat kila sim beng ni pat bat ketika diang dan saya ke tuku jing songsit ngide man kam penduna ide dayang yang baik tambah kadang dan hi mentang ngam om dan mo jing pen begi jing li samtin kadang dan depi wat dang mentang so MDC election tak ke ingin di ban pendu Nanti pihak banyak pun dia meliru. Dekat dalam minister jangan. Takan ngarung am sutu. Mo ya kun tingi ya kun bi para MDC tambah ho na ke yang kasem tamo bagi dan lang te. Kata tikin hab ya rap hi we. Kan jing te kan kambu fi ba ka so hi ba mo. La da ki ba sutu. Ka meli ka de kumbu ke CDC ke kumbu te ki da sutu la ka jing sutu hi. One pai ya ka election MP mo. Hai. Ini ka VP ka aspir ka susi pro. Hai. Hai. Meja chong. Hai. Tapi kuno apa? Ini kan translate similar pattern ha ka translate.
kata ngamla ban om berok ke state mo ba ande at least pinda ong yang baka sweep ke VPP halam kra malki te ka klam sweep la ha ka klam sweep la sakawai pat ka MP election bat ka MDC election kala pher bak la ba kala pher ba hi ho ni la yo UMP wala le chiti sa pedeng lu umdei ubri wa ki ba biang ba hi kata ban ni trekam te kadi ki jina ka jing start yung pat ba hi ya ka MDC election pate kin khapet company kan naman ka MDC election pate ka datang naman ta ka jela jong la jong te kila pet company hi thalai ka don ki jing sutho banom makan sweep hi ka VPP menta am thalai hi fi bakan sweep ya namar ba ki mat ki phang be ki kren teng teng kam da ya ha mo ki don ki ik ba le sing khap ya mir jing mut khambon sen in khap ya tainia khambon kata ka jing pen song shit banom ban wan ra ta ka article 371 hang ni ru yang hi simet tengah pat sui hap kan let's say ya ki pai ba ru ni le hi ban su tho han le ki pai khasi ba pen om ba pai khasi ki bet yum ki pai da kham ngam ngai pai khasi jungi ki kham su tho la shu compare kan kalong ta tai Presibon mo penuh confident ban tam lalong hi mo la confident ka don ban ini yang be ta ka nong rim jong la jong bat ki don hi jing kermen thai nga ta ki pri la sang ma su tho ka jing shok shet ru ka la kham duna te suki imat nga ki bril la dang khlan ki jimut per khat la kham khlan te kadang ki jing kemen ba ni kwa hi te mo ban om le tre kam khan ne ya ta di sikong sil ku ngi la jo ha ki be ki pathai ku bor te tam ta hi ban confident gi da Iba ka parti ka bu ka manifestos kung hindi mat na lot ng kata kung kandidat ada hijab ka iba idan kam men ang te poros konflik na lor jong kitu ki manifesto bangila bu ban shukhen no igata teng in hapet company ikitu hi ken de ba om kam de ka manifesto actually mo kitu ba ngi ai ngi na parti ki tang ki mat ki bangi kwa ban butir te ban shupet no tu ni hapet company ki dan ki ban shu ong mo ya ka di ka ki parma persiap katu di ka bai bangi hapet namar ba kata ya ka imlang salang kata ya ka ban shu ong no kata ya ka help joki pat ba hi asaj ala de kran ko wi interview do sipang to hantapat ladangi pet pat company asa shui kanika jing sim permission ni kinong kendong macna yeng mo matrangi hab pet ba hi fi to ngam ngatai ibon hi jing kenat kan kat chapingia chno kendong ni kipli ban om penlong ya ka kum kamuda te mi hab hi kala khapnya ji kum bai ho ngamong bang kim de ban register ki de ban register tambale se kanu ko kom sim khajna na ki kan khap pher sinda tar di bai hi thare bang khap pai khambnya kham koloi kan la nang ta ti dang bon ki pa iba ka sen kongres ka hi tu hamdan kam ban pudi ni kanik amendment lani snow ba ka artikel 371 ka dan kam bakwa da gawe ka parti kam de nak tang nak sen kongres ng thai nga wat upai baru la do pai khambnya artikel 371 ka ki ka bamla hi ban wala te na ya kren hi pang artikel 371 nama kami hap shu hi ngila e persuthu hi baka artikel 371 kat no pentulat ya ka jai bandiu khasi jungi ngi na ka kongres haba ngila ong shua bangin yo e ka state ru ngila de ai lupa kadi ka kongres hi ba ai ni ka district council nei tingi kwa hi ban bu ya ka ken nama ka jing don kam ka dan ngaju ong barabor bakam dei ka 6 schedule ka batulot ka ani gibon kadai ka kompentre kam ni ka 6 schedule bangi trot e kan abangin patla ban pentre kam bah khambnya ya ka tingi sha yu roj ka chaba phai hang ni sakmat pat iran don da jing kermen ba jing suthu umdei tang liang jonga ban ba khoj hi kini ki candidate bang ya dan lang mo na ka kongres hi ngila yo bu kham benya ya kata ba ngin ya pen klan shu ya ka 6 schedule but let's say kinawan ki khna but ki wan ki bri ba kham thamai but tre kham shit hem kanwan hi kata ka jing pher Mungkin dia orang nak bakar, kita bak lah, lah, suatu lah.